Hello perlok, nakajing komen sepalat jomprisia patu mentang ora sapi ke patu Dukan Suh Jain Plie Dukan Lum Jingtep. Dia perlok kembap setiap hakapat wan Khraw ula yui ya we brio upapong kajan basu mu bajak ningkong na dukan jong kabaningkong ula lingwa ula ong ksuan pet nanga nai bot dien hinga nang yo tia hakta kamian Khraw perkat merui uong yo dei ba su menu nya ketu kajan kejuk ke style Khraw uong lara dei bersuk menu kejuk ke style kumno tu logo pan dei kumjo Khraw utiem ha hakta kamiat uong utu ubrio badan hang tu hakali dei ben utu kusut badan hadukan jong kabaningkong kilawan bot dien yang kumta la shai dang step onda Khraw ula alit sedukan uyoi baki jain badang sudap su kalak jak kumta Khraw ula lingwa bat ula tiem ha namat uhap bani aino kata kajat Khraw ula wat baro kawai kadukan lam ukulina max bat uwin syai katu kajain jong katu kakong basuk manin kalak jak max bat uwin kiong ngim tim kumta Khraw usngu kriat kat badang yang hadukan dei tak ba upet kakarki kanglun kumta Khraw upai sedian bat upet sa namar hadin jong dan kawai karangai kabajrong ba kayeng bat kata kajan basu Khraw kapet ba ya kata kajan kum ki brio shua banlit party ban pong bat ban pet ba pe internet ne ya kumta kata karangai kasujak kansan na dukan Khraw ula tiang wong off tight la jab yang kaju kini kiksut kilawan bot dien yang kini tim ju song tan kumta Khraw ubat ka bible bat ukdop ba namar ula tiang palan umut ba ula lai luan na kitiu kiksut handrai umpat lan kumta wan max bat uwin ki keli balai Khraw ja ayu Khraw hakajing tiang uong ngayo i kawai kaksut kabajrong ba kabat katu kajan basu ngamenin max bat uwin kiong syu me nai penting yang ni kene kamdei katu kadukan baningkong jong me kene kadukan bathamai memut ngibien ne ong max bat uwin yo Khraw kumta phone kata kabriu bapa Suh Jain ya Khraw ko ong Khraw ngala sai on chimo kajan na dapim padap te ken mau bangan le ayu pi pan kador ngala ai na dangam yo te ka bang la pha sapen ngale kumno Khraw ula tiam ha wong ngala dap mendam kajan pi stang ban le malumala bakan internet susu kumta kata ka kong ka ong to ngin siapen kumta Khraw usam tension marai da ke aiken ngali ai le sai Khraw banlat na kajing klamran kajing satem na kata ka madam usu biang kata kajan paro simian hadu ba unda dam hadu menstam andala dam menstam ulalik ai kata kajan jong ka madam sedu siyang anda kata ka madam kala phong kata kajan bat kalit siyang ya tho Khraw ubot dien na dien jong kata ka madam sedu siyang ya tho ban pen yo ja ke Khraw upet na jangai ya ka madam baki brio ki ro lut baro ya ka jan jongka baki brio ki ro lut baro ya ka jan jongka kumta Khraw usngu sarong ni la jong kumta Khraw yo kansan ya ki laingut ki ksut ki wan hang ta yang ya tho bro laingut ki phong jan basu Khraw mar snyu ulingo badula tiang ba upek ya ki jan ya jong ba usu batu ki ksut ubenut ba kumta kita kiksut kim keren ino ki wan ben sabadon Khraw ula tiang bat upet nang tanah yang tho umare stet ba Khraw umare stet hadu kata long kumba sabe aksau na dian kumla sai onda Khraw ula poi hadukan ulingo badan arteli kijan beradap su lupa halor mi Khraw ulingo mano basu kini kijan bi tenat bas kun ba
Khraw upek jenis tai yo i no ino. Kita ki jain basu badan halor mian ki baskun bai tenat adu kata-kata. Khraw layak biet pelan. Kumta Khraw uptiang watang ban kata ya kata ka jain. Wan win upek ya kata ka jain ulingo uang Khraw pisu pi kan ya ka jain. Khraw ukar ngak clear uang em ya win uang kan ya kat ni jing tenan kan ya ka jain lada su ngi si spas nemru umla ban su kumnetia manu basu kan ya ka jain. Khraw uang kiksuit la bandai win uang kiksuit ki ko airap try yangi. Khraw usong haju uang naradai kiksuit kamut kila bodin yang sedu seni dukan temai kania kadai kasian beningkong baki ksuit kim tu tangki jain Henry kila join lang ke business ngaru ong Khraw. Kumta hakata kamiat Khraw uperkat belajar kumnia yang katnia lasa jenjar kidaman biang kiksuit kim pelat yang Khraw haba perkat uyo tiak no berkat ba udang tiak puas niu bola poi seperti jong kita kiksuit. Kumta kata kaksuit kala alam yu Khraw sa ka percaya jong ka bat Khraw uyo i kawai kagiat ka bahe bah bat kilait ki bathaba rong purple bat kilait ki bathaba bah. Kumta na din jo kata kagiat sawa music bahe bah bat ki brio bayam ru jos ngolang. Khraw umut ban phai sedian hakata ka jing bos niu Hendry dan kaksuit ka ba Khraw yo i kang nyat yo Khraw sakhaman kata kagian. Khraw ke ka ba uyo i hakata ka jaka ulingo sisa ukandet sisa namar dan si bon bah kiksuit ki baya sat hangta da ki pau hajar kiksuit ki sat hangta ki senrang ki riam da ki sut ki kente ki pongjan ba style Khraw su angingo hangta jing posnil jong Khraw upen dagi jan bapong kita kiksuit uyo i babarok ki jan kidai basulut ma namar itu ki jan ki design basu Khraw. Kumta Khraw ulingo haba uyo i ka jan jong ka madam ka baja dan kaksuit yang tu bapong. Kumta ka party jong kita kiksuit kalong ka basong set pa ka kiat ka hair hi nang ne satai kiksuit ki shat yakamen long tik kumbala shai kamban su udj ru udon uhla hangta make some noise na benta Khraw bapun su jan yangi ba best kita kiksuit kia kamen lun paro kumba kidang imtit kia ak. Kumta baro kiksuit kia pilot sa Khraw dan batap kti dan basyau yau Khraw. Kumta wan umahe ulidar jong kita kiksuit upong ka jan batu na dukan Khraw wang Khraw unong su jan batebit jongi welcome syakajaka jongi Khraw pindi dak vodka nya dak olmong na ong umahe yo Khraw. Kumta Khraw wang ngam tre ngam pat kwa yam kini kim dei ki customer pangakwa. Kumta wan ka keli ka ponggi jan badang sudap su Khraw baping baskun ba kata kaksut tentei bakerteng ka keli ka ong Khraw darling kuble shibun yakini ki jan baskun baitenat ba bapisu yang pitip Khraw darling menin ngawan klop kiaro te pi yang baro ki kentei ki pilot yang namar ki itenat pelan kene ka jan basu pi yang kata kaksut ka klep bakasutu ki jan na Khraw. Kumta Khraw uran din ulat tiang las musim ba hangta jing posnil Khraw hangta jing posnil uong ya kaksut kili please makarpat depi nai ong darling yang ngampat ko ayam tangya thoru ngampat dap ya tho. Kumta borok kiksuit kirki Khraw borok kiksuit kikir saudong Khraw. Kumba Khraw udai celebrity Kumta ong umahe Khraw pitip kikti jong PM dan jadu man basu jan PM Khraw ka itenat ba kaskun ba dan bala bansu ki jan kumbasu pi dan we kusut na kendong Khraw pitip ladangi late party da ki jan basu PM
ki cik ru ki aro ki ailan bahayangi kumta utau ksuit uang dena kane kadaw ngemla ban ya phi Khraw bangan jangai no na phi ngamla ta Khraw ong ksuit kili u Khraw hangtau ong up nai balan kamut ki jan nga busu baru ashkata phias chimlut phisia kumta ka keli ko ong hot kinderling phimis nesia yai ba yet phi in phong jan ba jing bat ka kran standard tata ka ksuit kente u Khraw umut banongi ki ksuit baru ki hela ka kerteng u Khraw is the best kumta kansan dan batan u Khraw hapeng kita ki ksuit bat pensong hakwe ka Kor Suh Jain ka bai tenat bha bathaba bha umahe ong nadu mentas ngi Khraw Suh Jain no na bentangi ngi sapen phi ki ka ba phim padjio u Khraw ong nai re please nga marway kumta kata ka Kor Suh Jain kaya hi don kawai ka ksuit ka ong su shwa ki jan nga kloi bangan phong shibet ngadan party banlen kumta u Khraw ong ngam tre re u Khraw uhla ngam tre uhla hadu kata hadu da kandet na jingthia ba uthia u Khraw ondau la kandet ula phos eblut paro sanyeng ula tiang palan kumta u Khraw ondau la stem u kiwat na jingthia bat mare udwut shatukan tangki binat ru u khamsud u mare atan u punya win bat u max onda u win bat u max kila poi shatukan kilingo bale Khraw u phawan step shatukan onda u Khraw ula poi kikili bale Khraw jayu phawan dang step yang nga shatukan u Khraw ong samlut baro ki jan nang ne dukan kloi nim kam dukan stayo wenu ong Khraw pisar ngim dan shibun nada khang dukan stayo ngnya bam de u Khraw la dom ya uwen ong mem tip teme kime songwut la bawan kitu ki ksuit ki sara lut ki jani kumta hakata kasngi u Khraw upun biang ya unang duai u korpat mama subha se wan duai ka dukan nga mentas ngi subha se ngakarpat ya phi wan no mentahi ladap him wan menta ngas ngothu be hakawai kasngi kitu ki ksuit kin sapong sendan ki jan hakmat nga bat kin ong kaya hap na bat nga kumta utau nong duai ula wan hadukan u Khraw ula duai la hala la be kita ki ksuit hadukan u Khraw pat bat u win bat u max ki yang hajan jingkhang joga dukan ki ong tangsu sawai kin mi no sabar kumta utau nong duai ula duai kumbas kentai kansan ka Kor Suh Jain kaya ka Kor Suh Jain ka suhi ki jan u Khraw ong mama pitai ka Kor Suh Jain kaya kumta utau nong duai usupet kata ka Kor Suh Jain kaya bat kita ki ksuit badon hangta kim tiang ya kumta utau nong duai uduai ben sange katba udang duai kata kita ki ksuit kinang penting kumta uwin bat max ki pet na dukan ki ang Khraw ngam tre shu bat phi ngam tre peng Suh Jain ya ki ksuit max bat uwin ki pet nang tanan dukan kila tiang palan kumta utau nong duai uduai ben hendrei la le utau nong duai uong Khraw kinge kimde ki ksuit ki basup ban be kila put den ya phi la shu ban wengi kinia pidei ban kren bet phi daka kitien ka basai u Khraw o mama kren daka basai bat ki ksuit phimut ong bangan song mitin bat ki ksuit phimut ngam yap re mama hakta kamien u Khraw usong hiang tension marwe u Khraw nang thia nang dem kumta hakamra u Khraw wan kansan ka jingkhrian bat u Khraw hangta uyosno badan bakren Khraw nai pelut por kai ban khot nang duai mi khlam put din ya phi ban le ya phi ka basnio mi bot din ya phi namar ngi et palat ya ki jan basu phi mi best palat Khraw na ingin yo su kum phi nong Suh Jain bat bit palan
Khraw ong ki ksuit kum tau Khraw ong ani kia ro man sok wei kasur sok wei kasur na kundong Khraw yo smo modern bakran Khraw lada pinget ki ei kabangi ong kaspa kapau kan tuit hapi kum patut slam lada pinget pan nen kaput yapi hadup bapin nampoi perkan kumta ondala step ko beneng Khraw let sedukan ondaw lo poi sedukan uyo isau tuli ki jan baitenat cenat bha bala dep su ladan halor miet Khraw usong ha kendong uyam namar uya snau baki ksuit kirki bamenta tidak nuat ban mi wala men sengiru Khraw la sngu thu ba la shu ban pen naki ksuit lada yale batki unum la shu lanu nakti jongki kumta Khraw unyat ki umat bajau bat upet ya ka kor su jan ong shibet ngadon kam ban kren ya pisya baro shibet ngide ban kren ya sukna kumta ha kata kamian Khraw la up ban shop meeting bat kita ki ksuit ula pun khot ke dukan bat ula bo bha ka suki ha dukan kumbalong meeting VIP AA bat Khraw ula pun kre bha ula bat ka bible hakti bat ula ra biang kamlu namaru Khraw udang nyitsa bakamlu kala ban be ya ki ksuit bat ula up ya kita ki ksuit kumta ha kata kamian Khraw ula khang ke dukan bat usang yele jong hapo mal sindap khar bujie ka kamra kala lip lan bat Khraw la yo thia angta habasong kumta Khraw sem yele jong hakoi ka hol ka bahe ba hakta ka hol wan mi shwa mahe pat mahe upong ki jan barem basu Khraw na din jong mahe yan ka keli Khraw ong ngadon kam ban kren ba bat pisya ngamla shu ban shu imsa kumnia ban thia ban demru ngamnang man sayap kloi ladanga imsa kumnia kumta kaksut kenthei ka bakerteng ka keli kaya chkhamat ka ong Khraw darling belai pitiang yangi ngilengi shu yet palat ya karukom su jan jong phi phimtip Khraw ladangam phong thijan basu phi katangam pawnam kumnia ha Instagram bayet nga Khraw ong to se please nai khot darling nai khot bayet ngam kwa jing ro jong ki ksuit ngangat kumnia ka jing jenjar namar ngala klet yo blai na im palat la ka jing subha perthei kane baro ka de ka jing tanju jong ublai yanga bangan sung thu no bat ngan phai no sa Khraw ong palat lut no yanga manta ngalai ngam ju duai ngam ju kan mau yo ublai handrai na du bawan pisia ngalas dang ban wat yo ublai ngaduai hala jong man kasngi man kamian mentangam tiang hino ru namar ngatep ba ublai unsaya dayanga ong Khraw ong palat lut no yanga manta pen no nanga sajaka ba phidei ban len komtau mahe ong Khraw ngamla ban e yapi phimtip ka nongot su unong su jan ngila try handrai ba best naki ba best dei mopi Khraw ong ngam kwa ka jingero na pi ngakwa ka jing lai luan komtau mahe ong to su yangi ki jan ba special shi bun min supply lut yapi bat ngin ker khui ka kam jong pi hadu ba phinnam poi perkhat ong mahe bat lada phi kanta yangi ngin kni lut ke ka ba phidan bat ngin kput yapi kumtau Khraw ong ngan le yu umahe ong so jan yangi shi bun ba hapo stayo lada phile kumta ngin i no yapi da ka basuk kumtau Khraw ong shisha em lada ngasu kita ki jan shi bun phin i no yanga umahe urkia wang haot lada ki jan phi su ba itenat yangi ngin i no yapi bat ngin ker khui ka kam jong phi hadu ba phinnam poi perkhan komta umahe uja no lang tana jing pos ni Khraw ukundet bat ula po sep lut Khraw pechene stai shirum shaneng wangi ka jing jar yunga kum kan yang ngan ngakwa ban su jan ni ki brio badang em tang bahap su pen ban ni ki brio balayap kumta Khraw udwai hala jong sislam kanang ba unla ban le kata ka kam makini ki ksuit king i no ya Khraw bat ka tension artan usdangot perkhan kumnu ki jan ban su na banta umahe
kakeli pat kiwei ki ksue. Kumta Khraw sedang bansu ki Jain men step bajan miet namar udan por tang stayong. Kumta Khraw la su ki Jain itenat. Kanu rong su ki ba iskun sudah usu. Kumta Khraw ohla. Max, ai tu kusai wet yang Max wong pisu yano kini ki Jain. Haba dukan nilai kleman customer la kanu sngi su. Khraw homen sim wong an batai kumno ya me. Bangapan su Jain ki ksuit. Kumta Khraw bat miet bat step usu ki Jain hakasngi basan Khraw ulat telot bah ki kmat chung kila saw bah baduna palat bentia. Kumta hakasngi bahnyo Khraw ulat bo bah kita ki Jain shikin bapan su kita ki ksuit bat ulat spray senru kenam bakin sma ubi. Kumta hakata kamiet shiteng miet di ai wan ki ksuit hadukan Khraw. Kaya sim kita ki Jain iwei kia keren markaliang mentas ngi nan late party nan pom da kania. Kumta wan umahe ulidar jongki wong Khraw kini ki Jain basu pi na ihun sisa na itenat sisa kakiri ong Khraw darling nga best palat kani ka Jain rong saw. Thank you baby nga. Kumta Khraw ong pi itenat kamot ngalalai luat menta umahe ong hoot. Deal is a deal. Nginum pendik su yapi lanu ru pinsa yo ya ka jingkar khu jongi. Kumta wan kal air ba ditha ba hatukan Khraw bat kansan wan kal air ba saat ba hakti Khraw bat Khraw usno kumbas saat solai kumla shai on dala step ko beneng ki brio ki yang lan hadukan Khraw we brio uday businessman upa su sud ha Khraw bat ula ai lupa ka pisai Khraw. Kumta ka dukan Khraw kalaya jauh bah bat Khraw hangta usmutu ka jingten ju jong blai ya kine baro khanang ba Khraw kalano namar jukan mau su ya blai namar Khraw ula shuim tangi ki kam so ba. Kumta Khraw maroi hayeng usong perkhan banado kata kasngi Khraw ula rai bon em no ka jing batamai. Kubes buan ya perlok pila apa jadu bekot ya kan ka video dekamno baro ya klanjut mentang ya buan dai adon kalau hajar subscriber sotenat lamar ngadon ki perlok ki best sudah basa komen sa share mo perlok na ipipet basa komen perlok na ipipet ngaku atiap ki perlok na kisah mah basa share ki perlok pi WhatsApp status jong pisia. Bat itu ki bakali Instagram jonga katu ka link la buah description bara comment box mah. Tapi don kami sa text tu mah perlu nang yo comment pokok pakya mah baru iwe subscriber. Sa sumar bai lejong bai lejong rumah. Bye bye. Sa comment mano basi sujat ngakwat. Bye bye.